Namar ka jing khiwin jong ki pat ba ban the diesel ne petrol ha baro ki petrol pump ha kanong ba na kalyang utrai jong ka sam khamti petrol pump ba sambor langding do ula kentui ke sorkar jela bakan dei ban tuklar mardor ban weng yakani ke jing khiwin jong ki pat ba habakran shakilat pathai khubor ula ong ba ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pet bat penti kena bagi pat ba kinom khuslai ban penti kena bagi mar ba kong san kim dei satya ban shakta khamtam kitu ki jaj mar ki ba hab haka public distribution system. पेट्रोल खत्म हो गया कब से? अभी तो थोड़ा देर पहले हुआ। Pit ni kong ning shop ke kini ki baja kum ki pat ba ing kwa iru kini aja mo nomor pi tang sudan ke ngi kloi ha ban panik bong fereng am te ha ka bede ba kani ke jingja kemuwe ni ki try pom sudan bok bangi tu kes ngi ngahap anahi ke jingi ro driver le jong ke jing start ke jungu balak pan poi ya kemar katu kamar bo pan poi driver yangi hatu kami katu kala ala pan penbiang ki pat ba mata da kumno ye na du ka bamenin be kila ye bun beri menta bat sakno sa arsngi nang na ban yeshan ya ka jing dangkam jong ki pat ba ki jong shillong ha bede ba petrol ba diesel te kumjuru ai ni arsngi bangila ban yeshan ya ki pat ba ki jong ngi kenturu ya ka sarkar ba ka di ban la ban penbet nyo iki kendum kendram tam ngiyo ban wanra swa ya ka jinglong jingman sa ka ba shngan lang ke Gigi kita nak petrol pump lagi bala khamle. let's say ka jingkhang ka jongki te ka dei ka jing ba lut no ka stock jongki mo te kumbang asu ong beng ai phi ngi ka stock ngi dangla banesan sa arsngi te hai tai arsngi kan ni bang ong ai phi bangi dangla banesan ta kata ngi kerpat government bikila ban bikidi ban pen bai uwat ndrei te ki pat ba kisa kasebut jing ia ki pat ba kan Keingat oh kita nonton sinabaro alien po asam at po yang iba puncak ni yang bagian di sedikit Pi kat kong ka jing stu jing ke bahap apa ka PDS public distribution system dan balai hiru ban khang kawe ke dikata bat kumba kat bangidang yakran mentaru ngasmuthu bakrandan ka meeting padang ki oil marketing companies bat kini ki mazdur union ba kini penbe ya kini ki bro bat haju ka poru ngathrai kadan ka jing yakran padang arngut kini ki chief ministers na menta ban wanra ya ka shongsok shongsnganya padang kini ki artli ki jelah kat kum ka ani ti ki oil marketing companies kin abi kat kum ka ani ti ki oil marketing companies kinumla ra banong ban khang banum ai supply ndai menta ka kasyong menta ti ki mazdur union kan namar pihak ban suthu ba jingwan ra ya kamar nakiti ki refineries bat ki depots ki badan po asam sa ka jela megalia jungi ka syong bai hakini ki driver tankers tikini ki dan ka jong ka union ka jongki temanta ka syong tang kata ka jingla ban penis tu opening oil marketing companies bat kini ki union kini ki mazdur union ba kinum health ransom than ya ka state adu bangin poi por bangi jinjar kan katahi bar kuman ong yang sa isi ni PDS si public distribution system ni long in layman's term hiru ngimdi ban khangte long nihap ban suthu ba kadi ka jingi dangkam kan ukhaw ki marba mardi
ke gas, ke diesel, ke petrol, dan bala kan jing siapan kang, kadai tang katahi. Kadai ketara ketiga wehi ki perkat amata ka jing song sengan jong ki driver ki jong ki namar phi. Hakni ki kam yaki ki dan be ki riusim kabu. Ti manta pemakani ke ba yaki menakani ru mah na kerani phi na kaliang jong nong bat snong jong snong or kaliar ru atugas ngi bi ki ya ki isu yakni ka black flag bike rally ru na kaliang ka jong ngi ka snong or kaliar ngila ai ka ketika mon ketika diang ha ka bang ngila pa khang lut par khoi ki business activities atugas ngi bi ki ya ek rally bat ngi ai ka jing kersan te pause phi hakini jing ki pa ba kum kerja tu kesien kerja kum tu te menta da ka jing ya bahalang na try kini ki ba call ban suspense ha kini spor ya kini ke jing wan rar kadin ta ka safety jing driver jing ki hi te bar kata bar ka syong ha ka jing na jong sarkar jing kan kadi ban ai ka assurance ba ki di ban na bi ban ai protection kan ta hi